parlok hak ban kong ngi pen pau gi songo yu play hak ba sai sian pat hak ba kum gni ga por ula pen shambyang ngi phi bat kum juru yang gi pai pa i wei pe i wei te kumba ha philasaki ha gi disngi kita gi jingja gi ba phla kita gi jingja gi ba khla ya ka yeng ksam ka jongi gi parakasi kalong ge ek ga ba teng teng ngimla ban mundur ngimla ban poi perkhan ba kum gi boro kija hare kitep ki boro ki jing bu bai por ti ki jong play but onom non ko ru gi jingja khlem ki jing tep ka jong try u dong bu dong thau u jonga pat u jong pi te ha ga ba kum gi ga por kan di ru ka we ki jingja ka ba ngim poi perkhat bat le si wat ka ki jong pi ru phin sal go hadu kata bat le si kan di kan long ru kan duksa le si kan di kan long ru